nga peja pi ba it la bat sim sim jong la wa ban don ba pi jing kmen nga pi ai wala da ber kaya ngi kampai ida pi nga la ngan kdu bia pi halak santi shawai ba it ba nam pe ngan wa ban ong ha pi tam ka ba nang ni asla per tek ma pi ngam long ai klem na pi klem na pi idur ba briu jong pi ki kring man la kas ngi ha ba atya na syong nak men ba pi ba I thanga tuan mesti marwei kat mang ba pi nga kwa bandon ba pi ban syong ren kan hap deng jing e ngi ma ya pi ngan om I no marwei hang ni hap thei jing I na langin sei ngan kdu bia pi halak santi shawai ba it wa nom pe nga kwa ban ong ha pi tang ka wai han ni asla per te klem ma pi gam long ai klem ma pi klem ma pi wala breng jing dum jong kamit ya pingan om I no la jing e ki ban ki sho tang ma pi ba I shi chu nam nga la ji